Kaken hun WhatsApp yarap yaki haka klemat bekidan kami haka khat pratrik unok pra yarap fly kalayo balik yarap lightly kilongi yang kuntub yaki yang kikon swat akshnong nang lawai bahab hamok plangsi anari blog haka jeng rakalang rong ba shnong girong ba shnong ki bahiyang sam yite lightly deng yang bat ki dekat kene kaken hun Shibun yai balong rong ba shnong balayalam ini jingilang balangkot jungi hana kopor tena kaliang jungi ngiwan hana kopor haka kerteng jong ka WhatsApp group ke bangi ai kerteng yarap yaki haka klemat baki dan kame te ngipoi hakane ka yeng ke jong iba je marngar bat ki khon ki badangrit ki jongi hadin ba ilayo jeng tip ya ka jeng khlat no ka jong ikurim ki jongi te kum ka kenhon lomba ka jeng ya phliu jeng mot ba perlok ngayo ya ka jeng suthu ba ngidon kam banwan sekeni kalong yeng naga benta ba ngin yarap yakni kolong yeng kat ka bangila kum ka kenhon ka barit ka jungi tahana kopor ngai khublei lang ya borok ki rirong ba bedan lang hang ne kopor irang ba dong ru kumju ki bahiyeng basem bat ki perlok ki jonga ki bedan hang ne ka kenhon ka jungi ki bala ban poi lang hang ne kopor te ka jengwan ka jungi ka long ba kum ka kenhon ni kwa ban kener ki kiti jengrap ya ki long yeng ki bama ya ki jengi kat kum ka jengsem ka jongki te nisngu tenat ba kum kenhon ngila ban poi hakane ka snong nong lawai bat ka jingteng jongi bande gini kam isne ka long lomba ka jingyai kersan jong ki perlok yok senyang na kaleng sudong jong kari khasi te menta ka sngi wan hakane ka snong hak bang inla banirap ya latli kilong ye te hana ko por nganam da penjurong jing kren jonga ngon khat yiwe na i perlok jongi badan lang hakane kenhon imes F mau Q badiru itrasnong dengan snong bayna yonu senyang hai kpa jong kayeng jeng poi ka jongi khane kolong yeng kolong ba hadin bang layo ya ka jeng tip ka babnya nak palok jongi badai nak ne snong nong wai ba ikong ma idan hapdeng ka jengi hadin ba ka jeng khlat no ka jong ikurim ki jongi ha bai lahab ban pe ban jingo ya hen rungut ki khon ki badang ret bat kham tam me iru idan hapdeng ka jeng stom ka ba idan kam ka jeng sumar na kopor te habang layo ina jeng tip kum ka kenhon ni sngodei ba ngin kener ki ti jengrap nam ta ikong bai khon jongi kat bangla e kum ka kenhon ka baret te ka jengwan ka jongi ne ka long ba senyang jong ki perlok ke ba kipolok jonga hi nakalang sudong kabri hunyo trap kelai no senyang hakaba menta kasngi ka khat pratrik u December ajar apply ngila poi kene snong nong lawai ngilawan banirap menta kasngi hakne snong nam ta likely kilong yeng de mentan chphang ngidang dep yakwi kilong yeng ban menta pan ngidon hakne ke yeng jengkong ban nadin nang ni apat ngin selek saka wai pe kilong yeng ka ba ngilabu kum ka kunhon ban a ke jingrap te ngimdan e ban kren bonkin than hakne kopor te kum kadak jong ke jeng kener ya senyang ke jengrap ya ke yeng ikong bai khon jongi dengan khot yiwe nei polok jongi nang ne ka snong nang lawai hi bain ayu senyang bat ya ki jan kat ba ngit lekin ya sentama ya te ka jengwan ka jungi sakni kalong yeng kalong hadin bang layo jeng tip ba ikimi jong kini ki hebret ila khlat no bat kiasa tang spara ha ka jeng pe jeng jongo lang jong mi e jong i mi he bat kiwi kinana te kum ka kenhon ila suthu ba kini ki hebret kidan kam ka jengrap hapleng ka jeng sai khonswet ka jong ki i penpa ko jeng sngo ngu yai me e bat yaki nana jong kini ki hebret ki bala pet la jingo yakini ki hebret apdeng ga ne ga jing sai khonswet ka jongki te kom ka kinhon ni sngo ba ni dan kam ban kner lang kakti kamon kti kaliang kat bangila e kom ka konhom beret bangin wan ban yarap ekne ka long yeng jong kini ki hebret te ka jingla ka jongi ban wan skne ka long yeng ni ki hebret ka long bet lang ba senyang jong ki perlok ki basbon berkelem mesin na kaleng sudong jong ka bri hunyo trap
teng kum kan hon ngisgo komen ba mata ka sngi ka khat pratrik December ajar apply nglapoi hakane ka snong nong lawai haka jing don kat lang irang ba snong ba kirang ba dong jong ini kidong ba ilala ban pendep yakane ka jingrap ka jungi yala klik long yeng hakane ka sngi ban ngekermen scam ba da ka jingilam lenti ka jong blay da ka jing spoon mesim jong ki perlok barok ki bala judan benta ban noi senyang bale sewat ki bam pat judan benta rung kermen bakin sno tilang ban ngi ban nginang la ban le kini kamli sne nakapor shakapor namta ki long yeng ki ba mat ki jing e tam ki long yeng jong ki konswet bat ki wei ki long yeng ki badan hapeng ki jing e ki ba kat kom ka jing pe benia jong kan hon jongi yo i ya ka jing dan kam ba kum kita ki long yeng ki dan kam ya ka jingrap hoi ki jingrap jungi kam dei ka ba he hanrei ngangai scam ba ka ek ba ngia dan benta kan long ka jingker khu ka jingrap kini kolong yeng habdeng ka jinge bakimat ha ka jing em ka jongki tengah so ban aingu yu blai try kan rat bala dan kat ban ngi kum kan hon mata kasngi bangla ban pada basuk basan hane ka snong bangla ban pendep yakini kamli sne namta la klik kolong yeng ban ngi scam ba ublai hi nang tin ban lam ti ngi banginang la ban ya sakri na kapor sakapor te hane kapor kham da penjrong yakane ka jingkran jungangan khat iwe ni perlok jungi bedan bentalang iba derleng saukmi nakasnong panyula rom ba in ayunu senyang ha kongkong sei balik takum jur ngakhat yakini gwi perlok pa ki subha ban ai kini ki wi ki jing no senyang akhirnya Teto kini dei jeng ai barit gejongi teng kermen skamba wat ilong jeng ai barit rin long jeng rap ini ya piki niki hebret ki balong ki konswet bar ngange bau blei long yai kurkhu dangi dan kat bat phi na kopor no ai kamet besai baklan bakya krat bat pinang yebit ibyang haki liang baro bat lese long bakane ko khobor lada dan kinung ki perlok ki badan kamen solem kila ban poi haka long yeng jeng niki hebret hak ni ka snong nonglwai bat ki weiru ki long yeng ki ba lese ki dan kam ke jingrap te habang ipoi kene ke snang ni sothu ba kidang dan sakwi ki long yeng ki ba kidang dan kam ke jingrap te menta kasngi ngilala banyo banyarap lightly ban kermen scam ba da ka jing yai piteng jong senyang lese ngi sapoi biang hakene ke snang na market kum ke jing sothu ba kidang dan sakwi wir ki long yeng ki ba dang dan kam ke jingrap kum ba kini lightly ki long yeng ki dan kam ke jingrap te tang ning tin ba khandiat khublesh kot sasisen ngai khublei kerpang haka kerteng jogane ke yengesam ya ibado ibalam ya kene ke WhatsApp group ke ba ngalele ngala klet te pila ya thu biang ke WhatsApp group ke bong yarap yeki haka porbodon kam te ai khublei ibado ibalam kene ke group badi gitu baro ki bedon betalang ha kene ke group ki bala keneri ke kti jeng isnai ban yarap ya kene ke yengesam bat ngai khublei kerpang ye kpa bat ya ki khon tu blei undon ka bat phi ban sanrani phi apdeng ki jingmut ju khat ki bapun ki jing sngodum jingmut rei blei long bor ka jing shai na ka banta ka lati ya ka jung phi te shania bor ho blei kum ga yeng sami borok khat ki maina misan ki bahayeng borok khat shania ho blei bo blei un long bor ka ketiga mon ka ketiga diang man kener lam ya ka rap na ta jong phi rangkap ki perlok te jong i ba ngilai i la tip ba phi yela dir phem la khlan ikpa la khlan te ki khon jen rewot te mi yo i ya ka jing don kam ka ba karke ka ba phi la da don mano ba kener ka rap ini sedang no ha ka ban kong ngi ai ngo yo blei na ka ta ka step ka ba ula ayengi bangin yo ban ya kendo kum ni hagani ke jeng penbet ke ba ibadu stai rangkat ber ka grup jong i kila penbet banwan ban jingo e ke yang kesem ke jong i kongkong sei bahama sei balin ma kongkong sei balin ber ki para don ru imi e jong ki don ngi me he jong ki kini ki men ki don lang tingi wan jingo e phi lengba ka grup jong i bado ka bai khot ka grup
ban yarap yaki hakapor badan kam tingi priang sobha ya gani ke grup ya ibado kum nong yalam jo gani ke grup ya ki bayawan rekat bat